birthday ban hi kai khom no ba nhìn ít ban nhìn anh ngồi ya mi tu kan long kaman trong mi usnem ma themai tu nang yai da yangi but tu nang the ki jingkur khu trong mi what I learned back in July now me try anh in long cả jing shine đang arta tin ni long sak ma me pen kalenti belong jing ai a bapendam yang yangi ko sim bam jukut ngin ya ro tu kan long kaman jong me usnem ba themai tu nang yai da yangi betul nang theki jingkur khu jong me one island bang in chai now me try anh in long ka jing shai la khaya u khun đừng con trong now baon pin im ya keep real na kapo jongki tu kan long kaman jong me usnem ba themai tu nang yai da yangi but tu nang theki jingkur khu jong me what I learned bang in ngai now me tu gin nong ka jing shai pen tam rong play please